ban wan khmat jong me ban duai ban khot kerfan ban hoi dablei ban pau khmat jong me ko trai na marla pin ya sok yengi le bau khun jameu Jesus ken ban hoi ko trai hagene gamit ablei ngi wan menyelap ya gane gospel kaba me ko trai melapa na gabanta bagin pen ngau haki khun ki jong me ken ko trai ki bahadu kene gamit ablei ki don ko trai ke bala jingai na kasam ka jong me don ko trai ke bala ya na ka jong ka jingkwa ka jong ki but don rugi khun ke jong me ki bampat pediang ye me ko trai baye oh ya kene gamit om ablei bangi ben ye ki om bangi kho ye ki re ko trai ngi ngau tho ablei ka la bagi ken ngai la de kem ban ma ye me bagane gamit ken ka bangi tuai bagane shem ye me mark mat ko trai haga jing em badaga jaya lenti kenang bamakiru ko trai ken mati halade ya meu jisu obalamu nong penim jongi badaga ni ko trai kaban penong ye ki kaban pen shisha kaban pen dono ye ga jing artatin bat ye ga jing bam nget ga jongki baki ken nget ban petiang no ye me kemonong penim badunong sius pa ablei chonga men yeng lem badu shakri ujang me nabak lem me umla ban le ye kadwai go trai men kren nangi ye ga ktin ga jong me kabagi khun jame go trai habakin yo sngo go trai ken yo mat ye ga chipene mai ken yo mat ye ga jingis nei ken yo mat ye ga jingerman nabaka thon kalat ablei nagabantan jongi sngo ablei ye ga jing dwai nabaye kini paro ngi pan daga jingen aga gerteng ga jongu jisu menta bachu de bam jekon amen kabentahan nagagtihin ka jongoblay ki para bat gihinman ki bangakwa ban bukum ganong rim nagabanta ka chingyalam kalong ka bangilaban siyam nagakitab ki kam ki apostol nagalinong ka bakatan riho nagadakat kabalay pahu bat kabalay puway kilong ki kintin ki basog bagi kentin ki balami hangni ke jingkren ha ka bauta usyakri uba kodor jongublay ha bagani ke jingja ki para bat ke henman hoi lesi bon na preng jongpi pimtip ayu bagani ke jingja ha galenong ka bakatan riu nadu ka dekat ka bakatan riu ter hadu ka dekat ka basau pau ha ka kitab ki kam ki apostol nakwa banyetu yepi ye gani ke jingja bagi donru ki para bangi ki batip ya gane ga jingja ka baja hangtai harajar snem menshua hangtai ken haga ying bendi hapo Filipi kalau long bagada ga jingja haga ba upol baru silas ki balong ki shakri ki ba kodor ki jongoblay ki la yalap ya ga tin ka jongutrai kumbala yalap mangiru haga ne ga janmit ka per golong bahaga ga por ka don ga jingkanglan ki nang ki briu ki ba isi ya ga kerteng ka jongutrai kidon kinong pen kelumar balong balamudui persya ya gini om namar bagi le ya ganu ga kam ga basyarkai lane ga pen kelumar ya ga shnong henry ki sia lapeng ki sia tu ya ga ta ga jingin ka bautrai u ya gibriu ka balong ga gospel ti ka ba ka kubor ga ba ka ba ublay u ya gibriu long habaki ya lap ya gani kala don ka jing kata yigi babun gibriu haga daga jaka laong ru bagane ka jingcha haga bagi don gibriu ki balambudui persya haga balong bagi la syaset bendi kila syakem ken ha kani ka jingcha haga lenong ka bakat riu nadu ka dekat ka bakat riu ter laong ki parang bagi henmen bagi niki arngot ki syakri ki bakrau ki jongoblay upol pada silas kem shimla ben la ko yeki kem shimla isi yeki henry kila let's go ha yega ban shong haga daga jaka bad hangta haga bendiru kila yalap yega gospel kila duai ken hangta balong ki para bengen ki bayit kala ja haga daga miet kaba kalawan ka daga miet haga ba kasngi kala depan sem kumba shipau kanway baje haga bakini ki shakri ke jangutrai ong kaktin ke jangoblay kidang ya duai kidang ya ruai ban ya lap ya ga gospel kat baki yolan kat baki ya syam
Shem ya Gibril long ba ulaji ulaki ujumai ubajur ujumai ubakrau balong bagada ki kinjri ki balate ya ki hakata along lani ka yeng bendi lembat ki kerdop jong kata ka yeng bendi lembat ki waipat kita Gibril ki basyaset aga yeng bendi long bagada ki kerdop ki la pliwang kalau jah hagaba uta unong afbendi obalong ubriu hagada kapor ubriu ubadon buram ya ke kamban ab habendi kimju ai kelumar dai bandayo da kibriu kibala ban shanya kibriu kibadon ya ke kerdan kibriu kibaka emlang kasalang kada itu yaki bat kasyanya ru yaki uni ubriu olayo i ya kada ke jingja Ulayoi ya kajing pra jong kita ki jingkang jong kata kayeng bendi habau yoi ya kajing ja kabala ja kata kamin ulai kelumar baru angkat niti lakot yang namar bagi koidi kibadai haga jingkmi ke jonga baro menta kilalaken namar manu obanong petri lada ke jingkang kala pliwang manu bampen habayolan uni unong ap ukmi lenti ya gata balong ki para banget ki baid ki henmen bagi para ki para dong ki para senam lada ki briu ki bamla ban lebha lani kibriu kimla ban sumar ba ya kakam kabala shanya ya ki hagada gapor kabaga sor karum kasenshar long bagajing pensitom kadai kajing yap kajong u kom uta obalat kitli om dai tang yu henre ya kayeng kasemru ken uni urang ba ubadeban ap ya kata kayeng bendi ulayo i ya ke jingkang jaga yeng bendi bagila pliwang uang katu ti lakot ka jingem ka jonga bagaktihin ka jong belai la dabi puli hagini ka lenong hagini ki khot kan riu ter ter ka yathu shu shu ba ula shem da ka wajlam ba ula mot ban pen men saw yaladi ban pen yap no yaladi namar wong ban ya kabaki penyap kiwei kabaya nga banga penyap no yaladi bangan lait naga jing syak pensitom ha ki por ki an ki bapet babakmi iya nga ha gabakum kata kapor ki para banget ki bain ki henmen bagi para ki para do ki para snam kani ka jingja ka yathu baga bible ka kran ha gabakum kata kapor ha baula shem ya ka waitlam ulamot ban ben saw yaladi nangtai nagayeng bendi la sawa ka surga bajam kabaong gigini gikentin balay men ben sitom balay men ben saw yaladi wat nomle ya kata habaw niu priyo ula yosnaw ya kata gikentin ula lingongan habala tilaong biang nangtai kami kata kasur na yeng bendi wat ben sitom wat ben saw yaladi habaulah si osnau yang ini kekentian kalapan kelumar yu uang kamla balong kumnu kani kan long kabagini ki koidi kim ya pen long bakala sawa ken nagakit nagasyentur kajomopol baru silas abalong yang kita kekentian ngidon barohan ni ngem shem ya pen bagi para bagi hinmen gijonga une ukaidi une ubaap ya gayeng bendi ladungak yo utip bagini ki arngot kim shimlale ya gono ga kam kabasniu katip bayaki on sarai penrem lasai kesgi ban penyapno yaki ulaling mo ngan uni ubri ubaap ya ga bendi wong balay ken kini ki briu kai kabagini ki briu ki shem kabakim tieng sho ya ga jingyam kai kabagini ki arngot ki don kabala pen kelumar ya kata gayeng bendi kabagi waipat ki koidi kempen ula perta hagalenong kadekot kabalai pau lai puai ulong kenra kai kani kabapile ngam snow to henrai kata kabapile kabapi piman pem tieng shu ya ka jing yapru lada bidai banyap ya kataru ngana kwa ban man
Paruang agad dekat kabalay puway. Akin rat ayu kadai bangangan leh. Baon penem yanga. Kai kabangan adai ban leh. Ngam snow to ya kani kabapimimang. Ngam snow to ya gai kani habangila parem snew ya pi pimshim lale ya kanu ka kam hinrei. Pi ay syong bay aga yeng bendi wat lada pi yola ban pedru naka pim tim ti yaga jingyam kai ka ba pi vidon hapo ngam snow to yaga ta ken ngakwa ban man parulong aga dekat ka balay buay la jubam bau Petros upol baru silas kiong yaga negekentin babin ngeng bat pediang yu jisu kemenong penim on penim yame bat yaga yeng ka jong me kade ka kubor hagane ka men kabana kwa ban keren ka bau play upo aga donun bat halor ka way ka jingkali kabana jubun kibriu kili yana Kamdam ke bampat ngai yu trai bat ke bala pai din no nau nong penem baru nong siu spa bagadaga jingkeli kalong balai kadon kam yana balai kadon kam yangi ubriu bangin ngai babangin pediam yu jisu kamu nong penem unong siu spa pila banong ko nong yalam ko pastor balai kadon kam yangi bangin ngai niu Jisu balai kadon kam yengi bangin pediam niu Jisu o bagi ni ki Kristan ki alam ki para bagi hinmen ki jonga ki don lai teli ki ai ki bau belai ulabu aga donon jonga kabalong ka jubam yapi nakabenta kani ka jingkali lada piladon kaktien ka joblay ka yatho yengi Haga shidi ka jo pol sige nong room ka lanong ka balay ka dekat ka bakandai baro ngila lepom baro ngila long kibriu ki bajaklia baro kibriu ngila long ki balahap no nakmat joblay baga shidi ka jo Petros ka lanong ka balay ka dekat ka baargong bagi hakmat joblay laken yap yengi namar ka pom ka bangingile namar ka jingcha klia ka bangingiyan kogi para bagi hinmen ka jubam ka baningkong balay bapi bat mga ngidon kamban nget yu Jisu ngidon kamban pediam yu haga jingem ka jongi ka baman lagasngi bagata kalong bau briu omla dalay ruem taladihi banya shem lade ban kiu shaublay kata kadai ka jing shisha kabagak tien ka joblay ru ka yatu yengi haga shidi ka jong pol ji hebru ka langa shipau ka de khat ka balai huai ka yatu kalong ka bas ngau triem kalong ken ka bas ngau shirkai ya ka ba ubriu ubatngit onye shem yo blay ken ubaim ki para bagi hinmen ki jonga ong ka kitab Jeremia kalanong ka baar ka dekat ka shipau bangi paro ngilong ki priu ki balaham ngide ki priu ki bangi paro habalada ublay upet yengi na jrong ong ka jirai sam ka bakatsau haba ublay upet yengi na jrong ong shemti bau no uno priu Uyay hagamon manule yagata kabau belai uang yu bangi paro ngilayat bangilale halaga jom kamon ki para bagi men ki chonga ngakwa banyatu yepi yagani kadon kajing yatu kana hagabau kasi uyatu baraki kot ngiyo yagani bahaba ubri uladep banham ngiyos ngau ya kada jing yatu kana jong utau lum dingyai hakamakasla jong u kalatap ya kabertei hakajing hapno ka jong utau brio bagata ka jing yatu kana ka jong kasi kong kat bau brio udang persang daladi ban kiu shau tau belai ka jing yatu kana kong kajing hak ke jongu kalong arsya bat laisha ya ka ba ulong menshua
para bangit ki bait ki para do ki para snam kaya tu kata ka khana gong ken bau briu daladihi omla ban kiu show play but don come ban mi ya play but long ba ka jing ya tu ka jing ngai ka jo kasi bau tau rangar kiat ukun ka play who don't come ban mi ya play ban sat ya ka pop ya ka sang ka jo ukun ban riu but they ungi ken u jisu o balang ukun jo play o bau play o la i palat ya ka bertai ka bau wan shekene ka bertai ya ka banai ya la ka jong ka jingem ki para bat ke hitman bagaktin ka jong play ke thu yengi ba minta la play biang wang ya ka jingkang banga bat ma pi ngila ban rum ngidon ya ka jing snow thu syapang ka hong hang no ken ka hok hagini gisngi hato don mo ngila banong bau don ubriu la ne ka briu ubahong don mo kata ka jing long hok agani ka jong ngila pila ban ya menjur batna bakam don shu ken ka bakum kata ngimla ban kam yaladi bagi dai ki bahok baga bible gong balada don uno briu ubakam yaladi bau dai ubahong uta ubriu usyukor yaladi lada ukam haka pertai bau dai ubriu ubahong bat dai kanika dau gen ki para bat ki hitman ki jonga ko ki para do ki para snam ki para mensim ki bakodor ngimlati ban ki usyo belai dagaladi ngenomlati badai kan di ka bau belai wang ko kun jonga ngala persyang ban pendu ya ka daga pop daga banatang ya ka berthai daga banga penslei ya ka berthai daga om kapong kanang yai roi dai stam ma me ko kun ujonga ko badai ban lech ban pen em ken ye ki digi brio badai kan ni ko ki para ban ki hitman ka bangila ban kiu biang show blay ka bangila ban poi biang ban ye shem biang yo to blay ba kut o blay ba krau jongi namar ngi ki brio daladihi ngenom lati bangin lech daladihi bangin ye kiu biang show blay bagata kadai kajubab ke beningkong balai ting don kam bapi pengen balai ke don kam ya pi babin pediam yu Jesu kita ki jingle ki jongi walangi om bangile ya ki kam ki bapa wala bangile ya ki kam ki jongi ogek tin ke joblay haga kita bisaya krusau ke dekat ke ban real kita baro ki long tang ki serdap jon hakmat jangutrai ken nabau play uyo I ya gadonun namar habangile bha yano habangile yagi kamba bha kadon katagalat hagadonut jongi ngile knang yagani banyo jingyaro nangno ngile knang yagaba bha knang bagi briukin kran bha yangi kya knang bagi briukin yathu bha baka khana ga jongi ashnong athau kata kare ga utrai wong kata ru kare ga ijli hakmat jonga naba bagi persang banle baba kadon ga jing kwa ga jongi hagadonut kabangi kwa yalati ya kabangin kamkiu shikman kihinman bagi para kejonga utrai ubriu daladihi lada upersang katnuru ka bible kayatu yengi ubriu daladihi onomla ban kiu shaublai ngenomla ban yoshu ya gajingem ngeladu ya kata soti jok ngeladu ya kata kapor bat kaya juga jok ka bagi om ka mensua ka bau blai baru beriu udang ya tonlang ka baga bible ru ka tu yengi ha bau beriu ham long baga don ka jingkang ba ka don ka jingker ka bakrau ka bau blai daladihi ubriu daladihi onomla ban kiu show blai padai kanika tau ka beningkong ka banakwa ban pensngau thu yepi ko ki para ki hinman ki jonga bapi don kam ban ngen baban pediang yu Jesu ko menong penem haga jingem ka jongpi badai ling ba jongu
kila ban kiu biang show blai ken uta ublai ubala thau ubala pelong yana badia pi kabar balai ngidon kamte ban pediang yu jisu kemenong penem balai ngidon kamban nget yu ngala keren mene syapang kata ke jing iet ke jong ublai kabau blai u iet ye gibriu kani ken kadi kan tau kabar balai bapim dei shu ban slam balai bapi ki bala pai den no try pitem nem hadu kani gamien ublai udang ap ye pi haga jingkang udang shong u pek ye pi bala nu ki kon ke jonga ken wan pai Kektian ke jauh lay kong naga kitab Genesis kalanang ka benriu aga nakon ka basan uang lada piyay paman ka donut jangan ka pangti amutray balay bipai balay bipenon na jingay nga kuaban kedom ya bi kumbaga siar ka kedom ya gikon ere piyay di halaga jong kamon hangdo ka jingiyay ka bagong kanimin yo kabaw balay wang ngayin ya bi kong mapilong ngayet ya bitu digon ke jonga bagani ke cingiyet ki para banget ki bayet ki para bagi henman bagi para do ki para snam ngakwa banyetu yepi kani ke cingiyet ke bau belai uiet ye ki brio lada ki brio ki isi yo lada ki brio ki kentaj u belai u cisuang ngan iet ben yaki ngan persangkat kabanala tambangan penbor ngan bersangkat ke bangala pan ben snow tu yaki ban keren yaki ban ong nga i palap yaki ki para berkihin men ki jonga ngangai pidon ya ka baci hagakti ngate pidon ya ki mobile ki babatai ya ka por ba ya ka baci katkum ka baci ka jonga kalalong nyau lala henriu menen kidon ke balalong nyau sipawa bat kum ta ter ngakwa banyat hu ya pi ya gane haba pipet ya gabachi hadu kane kapor gane ka keleman nyau lala sipau lani nyau lala san nyau lala andriu hadu kane kapor gabamenta kabagaba jip yoi hagakti lani ka mobile ublay uang kukun ngadang iya pi ngadang ye pi bat ngadang yai ap ya ga jingwan pai ga jongpi la pulih menene ga basdang haga kitab Ezekiel khatra arbulai ublai ukeli dalade yalade om hatu ngadon ya ga jing sngoba lani hatu ngakemenmo lada ka wei ka mensim ja snong hapo mau kema lada ka wei ka mensim ka kodor compare la video wa jrong la deu balingkon compare video wa ruspa ne wa dok compare video wa li la ne wa yong compare video wa don kerdan la ne wa don kerdan compare video riu don buram la ne riu wa shong surok u ba pen kilo marsno wa try compare ka ju ka jingi nya ye pi padu try wong la da pi pai shanga nanda kwae bapin pai shanga bat nga ublay ngan mahap ye pi hang no te pin shem ye ka ba komune ublay hang no pin shem haga pertei komune ublay uba ong na ye pi om dei tang kata om dei tang bawang daga shentur ulapen i dalaga joga kam haga balas din halor joga dingna kabaga snam kami baban penyap balasya ban peniap ban long ka jingknya nagamanta ki pop jongi kai ngaken mau yo way u IAS officer gede gibriu ki baton buram gibriu ki basta gibriu ki shampang ngane thu ye pi ki para bar ki henmen hagawai ka seminar hagawai ka jingyalang ka bangi kendo hagabakum kata long ki para hagadaga jingcha hagabaga kwayar kalarwa ya gawe ga jingrai bagada ga jingrai ga dei ga bong jing i pala bamla batai bami usim la jingim mi ai uni ubriu udon ya ga kerdan hante aga jaka ga bausa aga jella ga bausong usa udon lagi syakri ga syakar uni ubriu uladum ga buit ka stan aga ga men wong namla ban modur
ya kata ka jing iet ka bau tau belai u iet ye ki beriu wong kum kata ka jing iet ngam syamti ha ka bertai wong ye gini ki kentin nga don la ka jong ka kerdan ngamla ti banyam na ka benta utai unong bua ja badar snong ngamla banyam na ka benta utai unong pen kelumari snong utai ubri ubala kendo ubaong bag utai ti om dan jingkermen shu wong ngamla ti banyam na ka benta jongki paduam ru habang perkhan u presiden u prime minister badan buram kita kinong yalam kichongi kinomla ban penem ban yap na gabenta jonga wang kata kalong kabam lalong haga pertai kalong impossible wang kalong kabam lalong wang kumnu ken uniu kun jong ublay yaga kat benai ban wan shaga bertai ban yap na gabenta jonga compare pide ubriu ubong satang kan jingyap kalong kan juba compare pide ubriu ubong amdan shu manu ba iet yanga compare pide uba kumno hakmat jong ublay koki para bat gehenmen ke jonga pilong kumchu ublay u iet ye pide ga chu ga jingiet baru ni ublay wong ku kun adu kane kamen ngadang terwa ye pi namar baga iet ye pi kai ki para bagi men ki jonga hautrai bagi para bangin ki para do ki para snam ki para mensim ki bagod balai ken pide ban ban pediang yu jisu kadang don kalate ya nga bad ya pi hadu kene gamien kapalaya lap ye gektin ka jong blai hadu kene gamien ka bautrai wong ko kun ngadang ye pi balai ki pin jot bad kene ka berthai balai pichu ya ban pen serwang ya laga jong ga jingim hado phim tip mo bangangai iet ya pi naga benta jong pi ki bang pat shim langai hau trai ngaju ong kat shabanga ngalet ya kini ki kentien ho ngas ngotu ki para ki jonga kalong ga ba naga benta jong pi ban ngai ya kata ga jinget ka ba phim pat jumat meno ngas ngotu kalong ga ba shisha kata kaya yang ya gabangan pensngau tu ya pi lani bangan penshisha kabamangi yalap kumni kaya yang lada pi hi pemwan banga juang ya gini kentin ya gabangan ongru hagane gamir lada mapi ki para bar ki hitman ki jonga ki bampat nget yutrai ki baban padiang yu jisu ngakwa banong ya pi ya gini kentin balada pikwa bantip bau jisu obaki kristan ki alap ulong nem oba shisha de mapi ban keli na ya tho yo lok na ya tho ye galok ka jongpi na ya tho ye ki kun hagan thonot shuang ye gini ki kentin ko jisu obaki kristan ki alam lada melong oba shisha to pen pau se yangi pen pau nem se hanga bangaru ngan yongen lada pi ong ye gini ki kentin ki para bat kin men daladi pin samad yauni ubangi ngi alam mangayeng hanni namar bangas ngoto ngalaman ken yauni nong penim ubahadu kene gamit udang iet ye pi bagaktin ka joblay kamkut ki para banget ki ba iet tang hanta bagi hinmen bagi para bagi lok ki jonga hautrai habaka don ka jing stang ka don ka jing terwa ka don ru ka jing kun habaka stang ka don ru ka jing kun ngiken mau ye ka klam arajar kat kandai arpo ka ta covid kat kandai ka don ka por bagane ka klam ka stang ka don ka poru ka bangiu i hab ban pen kut no ye ka ta ka jing khandam ka bamot lese kala kot ka ta ka klam ka don ka por ye ki ai baro hapo jongane ka khando kadang kapor ban kaya ngi kadang kapor ban ngingin letno na gane ka berthai kadang kapor ru ya ga jingkot ka jamutrai hadu kane ka miet ublai udang iet yepi wangalat iet yepi de ga tor ba ka snam ga jonga ka bangala penmi halor jong ga dingna ba ka jingkot jonga kadang kapor ka bakut ka bagaktin ka joblay gong haga kitab Genesis kalanang ka ban riu ka dekat ka ban nyaw gong ublay wong ye de kentin na baru mensim jang ublay onom yale junom kain bat kado lai por yang abat yepi bat kani kamin
Kani kamiet kalai pau tarik ke jauh benai April arajar arhulai. Kadairu kamiet kaba anak saki yapi. Bagai kamiet kaba pinumla banong lasai lasisngi ngampat juyos ngauti ke jingyalam. Ngampat jutip ti yau tahu Jisu. Kani kamiet kaba layalap yapi. Lakhot yapi daga jingit om dai bangi penbor yapi. Ngikot lagi iya pi ki para batkin men bapiru pin mat ya gai ka bangi man ha kani ka jingin ka bau trai u iya pi bat hadu kani ka mit ong ka tin ka jong utrai agalenong ka khat wei ka khat ka ba ar pra wan hanga pi paro ki ba thai ba ki ba khia ka jingin tengan ben cham ya pi kan ong utrai hadu menta ki para batkin men Ujisu udang khot yapi, udang ap yapi, paduam kukun, nga iit ken yapi hadu kene gamien. Balai te pin jot no bat kene gabertai. Balai ken pimios ngau ya kasur ke jonga. Kabanganga khot iit yapi hadu kene gamien. Kabak hadu ha kene gamien jong kene gasngi. Balai bangi don kam ban padiang yu Jisu kemenong penim. Kam dei tang bangala keren ningkong. Bau briu daladihi onomla haga jinglong ka jongu briu ka bau ka jingpop ka jongu haga jingit ka jongu baun kiu hi shaladi daladihi on kiu shaublai onomla kabar ki para bagi men ngidon kamban nget pan peliang namar hadu kene ka kelemat utrai udang angko kun nga iet yapi walangi kentai yu walangi keren ben yu walangi bentiu yu walangi iben yu Henry nadien udah angku kun na iet yapi hadu kene gamien bagabat hadu kalong kai balehi bangidon kamban pediang yu Jisu kemenong penim kedai namar bangim don shibun kapor hasla jong kene gabertai ngan yatu yapi ngaya kendu ya kawai ga kena kabakat waisnem ka kena kabakat waisnem ngidang khot ya ga ka kena ngempat khot ya ka samla lan ngempat khot ya ka ngempat ken ya ka bagladei ka bala rangba kane ga kena kong ya nga pastor hagawai ne ga jingyalang ke bangadon lem bagi samla kong akwa ban geli ya gawai ga jinggeli kong pastor balai ken mangi ki briu ka kena ka bakat waisnam ka geli bat kong balai ngi ki briu ngi em lingkot palan ka jing em hagane ga berthai balai baga jing em ka jong ubriu ka lingkot palan asla jong ga berthai balai ngi em saus pasnam balai ngi em sans pasnam balai ngi em dagi 1000 snam balai ngi em da nyopo prabu snam ka lingkot palan te ka por ki para bagin men ke jong ngatip bagin ong shong snong hamau kemahang ni ki snau thu ya ngani bagala shai kap dei te ka jongi kanubun ne na preng jongpi ha kene ka mi piong pastor kunong yalap ngate nganim junom ngam kren ye pi ya kene ka kubon na kren ye pi ki bong na snau thu ya kene ka jing shisha jong ka jing em ka bahaga nu ka por ka laban letno ka jing em ka jong ubriu ka bible kong ka kitab ka jong job ka lanang ka bakhat sao ka dagat ka baningkong bau briu balakhan ka briu ulong ka bakhendiat kisgi pano babun ka jing janjan u Jacob wong na galanong ka ba sao ka dagat ka bakhat sao ka jing em ka jong ubriu lapan yesriam kum utulo ba pi kinong sora pitimha Ngiyo isi pangarpang baulat na putulo lesing idang bonkam hayin asem shane bachatay kalayer kalawan kalarano yo ngiyo ibong dansu kata kani kajingem jomubriyo umase surwai hagasam kabagandai pau daga bawang kajingem kajomubriyo kalong kumuplang obajernam min step ngiyo iya kajingi tenat kajingi pu kajingi pi sibet min mi larat larong om dansu ulay yabno kata kadi kajingem kajomubriyo pangakwa banyet pu ya pi ya kani pangapan mam na pi ki para bagin men kasiri kajopol chigi hebrew kong ya kini kikentin hagalanong ka bakhatlay hagalanong ka bakhatlay kadakon ka bakhatsaw kong kumni bangim don kanong ba kabayay ne hangni
kani kari kani kajaka kabangisa kamde kaying shangne kajongi upolwang sige Hebrew kalano kabakandai kanar kadakhan hadien kabangi ngi yapno nagane kaberthai hakashikelemat kabangi em shagawaipan kadai kajing bishar yangi ki para bagi hitman ke jonga ngakwa banyetu yepi nagabensim jaga jing sngau kia badai tang kabangi ngidang ring ngidang penhiar mensim kat bagas nam kadang tu hakamet jongi kat bangi dang ring ngidang penhiar mensim ngidang yolan banong hoy ne em yautrai Daytang hakapor kat kabangi ngi em hasla juga bertai kalabalong lai posnem kalabalong sau po san po kalabalong nyo po wa prabosnem ken tang katapor ngi yo ya kabangi ngin ong hoot ne em yo trai kung mangalong menne utrai benbor yano ong aktin ka jong ublay bau mensim jong ublay Onom yale jiunom bat gado habau blay ulakot yapi kadang kapor kabau kot kadang kapor kabau angkun ngaburam yakarai ke jongpi hagane gamien lada biong jisu ngimtre ban pediang yami ngeniai halaga jonggamon utrai wong kun ngaburam yagata namar ngalada banai nado bangala tau yapi yagamon lailoi ban yagata nganum tuklar lanoru yaga jingjian hoot ne em ga jompi henrei kat kabanga ngala ong utrai namar banga ik pala tio brio ngam kwa ti bagawai ga mensim kan jotno kapang ti ga donut ga jonga ong utrai habanga yo ya brio u yap haga jing bomman ga jongu ki para bat ki hinmen ki jonga utrai kumbalat sha yo tu brio uni ubaap ya gane ka bendi kabangala batay ya gado gajing ya thu kana uang utay upol baru silas kila de bandikut ka jingem ka jongki kila yo ya kalat henry uang kumno ken kitay kibrio kumno ken kitay kila yo lat ban pet lane ban lajem henry ki jet ya gaban ya lap ya ga kerteng ka jongutrai yo ikan ya ka jingja ha ka berthai kabala le ben ki shakri ke jamutrai la le ben ki briu ki banget yu jisu ken henry ki yo ken yagata ka ei ka bapla ka shalandan namar kila tikna bat ki tip tikna bagina le nagane ga berthai ken le shalau trai ken namar bagane ga berthai kamdai ka jaga shongne ga jongki kidon kita kinong ai khubor ki bangi yo i kum kini ki batisi bat kiwai syatai syari pareng long habaki kila lek ban ai khubor lane ban yakren bagi arwut ki riu paunam uwei ubolong usyakri jamutrai utau beligraham unong yalam ukrau jangga bertai kila keli yo kyongko pastor kunong yalam mesngo kumno syapan ka jingem hadien jangga jingyam uang yang kini kikentin bangang ada snowman baladang alet no nagane ka berthai kam lele yanga namarkan ni kade ka bang syuyat lenti bagayen shongne ka jonga kadai hangta badu nong penem obala penem yanga obala ngutrai ya gawai pat kata ka aktres kabadai gawai nagi aktres baunam hagada gapor la keliru yaka kane ka brio la keliko ko aktres pisngau kumno shabang ka jingyam sho pisngau kumno shabang ka jingyam hadien jaga jingyam kane ka brio kala tom penban yung niu nong ai kubor balai pikeli yanga kum kada ka jingkeli namar kahong bakatim bakam tikna syai kan lain anda kala wahai no ka jingyam jongka nang ni naga berthai udan we nong tho overcrow ubalang uta minister lani uta foreign minister minister jongkari France kada gapor ubakerteng jongo ulong Jesse Riles uni ubriu ki para bakihenman hagas pasnem kabakatsan spasan busan hadosan bupra
long bala lakhot snow bayu dakatas im jong ribilat kabasen syar hagadaga por ya kabakin petkai hagadaga madan kumalong lesi ki madan football ke jongi ban pet ye gibriu ki bay lekai hangtu ban ya risa ban ya kemen long hagadaga por om dei ke jingelekai football endrai long ban pen ye lekai ye ki kristan bat ye ki sing bat ye ki dengim ya kabaki kila kem bat kila sen long bagadan gawai ke jingja hagaba kila set yo wayu pastor o baga kerteng ke jong ulong Roger utau pastor Roger long hagaba kum ke por ladon utau kla ladon kata hangkai hapdeng jaga madan ladon ru wayu upaya kiladon ke wayu kibriu kibala penyelekai bat kita kimran Uni minister jongari France ola petkai yaki baro bat ki briu ki risa Henry long bagadang gawi ke jingja hagabalami uni usyakri oba kodor jongo blai utau pastor habo mi nangtai nagajangka ya gabalasen haba uya ya galenti balaya lam ya u hangtai hapdeng ubadan unar udan upos hangta bante ya u hangta ban thang ya u pen Kaba penpala yung niyo minister kalong umla ban mudur ya ka durkmat ka jo niyo pastor wong ngapet yung niyo pastor nasmo tu ya ladi ladang ngatip bagatay ka jingyap ka na nakmat ngan jendala syaktin wong baga durkmat janga kalong kabatin kabakenyo Hendrai wong uniu jisiran uniu minister jong kari France wong habang ngapet uniu pastor habang umi nangtai nagajaka hagabala set yu banlet syate syagajaka bantang pet yu wong ngapet nga ikumba utu samlaken ubadon ya kadurkmat ubami na yen banlet syagajing yato syong kurim kajing yato samlaken unu samla ubayato lagalong haga shnong ga jongi haga kawai ka dawai kabagi samla ki jongi kimi daga dur joga jing snow cm daga dur ga jing snow kemen umi minister joga reference wong utai ubri udon aa ubanga namyo badai kata kabalakta yo kabanadu kadaga si ula pediang yu jisu kemenong penim baru satu ken ya kadaga kot ban batai lem ya ki wei pat ki bompat ngai ken ngai makin pediang yu jisu kemenong penim ki para bat ki hinmen ki janga hautrai ki para do ki para snam ki para mensim ki bakodor makwa ban ya thu ya pi nadu bangala pediang yu jisu kam don ka wei gasihen kabangan babi balai bangabut yu ni kai kajing babi ka jonga kalong balai nga penserwa ya gitu gisna bat kane ka berthai kai balai bangambut koloy yo na bangas ngauto dai tang mau ubala banaha ya ka jingso dai tang mau ubalong ka jingkermen ya nga dai tang mau ubalong ka jubam ya ka jingim jonga kai hatu phim kwa mo ban pediang yo daladi hi pensyam ti lada pi ong ya ka tu ka jingdwai ka bangangalong ko Jisu ubaki Kristan ki yalang lada melong uba shisha pen paulem se hanga naru nganyongen ba melong ken utrai ki para ki hinmen ki chonga hautrai hadu kene kamit ngi khot i yapi ngem kwa ti yapi ba penom tem udan wayu nong tho uba krawong ngan bu agaktin pareng kum bagalong ba ngasapen kala chega kasi the greatest injustice is not giving the world Christ kan. Ong kataga jingto, kataga jingle shiliang kabakrautam, kadai bamai hakapertai, lani banyatu ia kapertai, syapang uta ublay, obalang Jisu Christ, obala ay alaga jongga jingim, oba iyet ya kibriyo, compare te pidei kibati kibabam. Compare pidei ki bala phaidien no trai compare te pidei ki ba khumno hakne gamien ki bong satang gajing yap ka balong gajubam yapi ublai wong go khon ngadang i yapi hadu kane gamien balai ken pen jot ai bat kane ka berthai balai ken pen e ya la gajong gadon ngakwa ti om dei ya ka spa ka jongpi
ngam kwa ya ka buram ka jongpi ngam kwa ya ka jingnang ka jingstart ka jongpi ngam kwa ya ka jaka puta ka jongpi ka banga kwa ko long ko khon tang ya ka thonut ka jongpi ba pinai shanga ken ki para ba ki hinmen kamla dei mo ka por ba phi pen perkhat no ya la ka jong ka jingyam kamla dei mo ka por ki para ba ki hinmen ki jonga ne nang yan ya ga ne ka jingyam ka ba phi phi man la ka sngi ka ba phi phi ya ken na khat ya phi ha ga ne ka men om dei ba nga pen bor you know an rai la dau play ula kren ya phi la dau play ula kren ya phi ba phi ong na kwa ban ngei ban pediang you Jesus pila ban le ya kata don kam ba pen pau you know kam don kam ba phi ya thu you know ka ne ka rai shimet ka jom phi ha ga ne ka men ko ki para ki hen man ki bala ba yo snow na ka tendong jing pen sawa hagan ega mit chang gan ega si la se don na beng jom pi ke bala phai dien no trai hadu kan ega mit utrai udang khat ye pi namar u iet ye pi wa go khon nam kwa ba phin jot no nga iet ye pi ken nga la yap na ga bantan jom pi nga la it ye la ga jom ga jing yem ken tang ba pi phin yem ba phin lai ken na ga jing yam met ba men sim ki para ba ki hin men ke jong au trai na khat ya phi ha ke nei ka mien ba bin sha ba men sim jong blai I sur ibare iba ya kran ha ka tono iba pasiau ya phi bin snap ken ya ga I ka ba blai ukran ken na duai ba blai un kar khu ya ke nei ka khu bor o blai un kar khu ya ke nei ka ktien ka jong blai ka ba phi la yos ngau pin yo ban rai no ha ka jingyam ngan ngay bangan padiang yu Jesus an penem ya pi bat ya ka yeng ka jong pi kai ublay na ka banta ka buram jong amen akan ka mit haswa ya ka bagin sa penwai ngini pendam ya lagi jong ikli ngi baro ki badon akan ka lempo na ka banta jong pi ki badon ha ki yeng ki sam pi ki badon halenti hasengkien na khat ya phi ki para bat ki hinmen ki jonga ya ka ba phi phin snap ya ka ti hin ka jong blai ken ka ba blai ula kren ya phi hatu kamla dei mo ka por ba phin kala ka ba pon kamla dei ka por ba phin pediang no yu jisu kumunong penim bat unong siu spa o jong phi kamla dei mo ka por ya ka ba phi phin ya no bat utrai ha ka jingyam ka ba phin rai thamai u blai u kloi te ban pediang ya phi lada piong ko nong yalap ko pastor ngam not banwan shatu kam lilei ki para bat ki hitman ngatip ka ya pi ya ka bapinwan shani andre haga jaka ka bapidon hayeng ka bapidon haga jingthia ka bapidon hang tu hakan dong ka bapibisho lada pi kwa bau play un ban em ya pi kwa ban tip shapang uniu Jesus haga jaka ka bapidon bila banra igikti ublay un karku ya pi kay ngam yo ila singa nang ni pidon ayen asa pidon lenti hasengkin pi snow tu pidon kam bi ka ting benem pidon kam you Jesus ka cengem ka jompi aku ha ban tu ya pi lada pilara igikti pidon hangno kan mau ya kani ublay un karhu ya pi kai na bawang ko khon ngam kwa bagawai ka mensiam kam jot mo kai naga banta chong pi baro ki badon ru hangni hagal lempu akhot ya piru agani ka janmit i para bangai ki bayen kitu ki balai ngeng hau jisu hendai kalentiya ngelayat bakalaพิมพ์กว่าบางไอที่ทำไมยังเลยก็จงกระจิงเอ็มก็คำส่งอย่าพี่ก็จงชิชานมารพีพิลังเองแต่ดาอุบเลยอุลกรันอย่าพี่ให้กันในกับเมียพิลาบันราเอกทีก็จงพี่บัดอุบเลยอุลกรุอย่าพี่พิลาบันราฮัมโนก็บัดพี่ดอนให้ยิงกันสังบัดฮัมนี่รู้ para bangay ki bayi ki jama la da pikwa ban IT la da jong kaching la ban ra e ki yung pastor doy lam na gamanta jama ngadon kam ye ka jingem ka bathamai ngadon kam ban snow tu bangan yan bay e ka jingem ka bangan yan aga bangan yan
Kilaban ra ekti ke jompi ki para bagi sibi. Ki badan hang bleng gerku ye pi mai. Bleng gerku ye pi. Ngai ekti ke jompi bleng gerku ye pi pan hap no ekti. Bleng gerku ye pi. Bleng gerku ye pi, bleng gerku ye pi. Bleng gerku ye pi. Bleng gerku ye pi, bleng gerku ye pi. Bleng gerku ye pi. Ko ki para bagi henman ki jompa rai. Ki balaban yo snow na gini kita tong jing pensawa. Na kot ye pi hagani gapi. Mulai yo dami ye pi hado gani gapi. Dam api ye pi. Adom kwa ye pi bapin jot no. Hagani ka percaya ni. Namar bau dami ye pi hado gani gapi. Wasya hagani gapi kalai sige mafjukot. Dayo akan berkembang yang agak jangka-jangka. Pada bidang kami utrai, ini kebadan lagi yang bisa, ini kebadan lagi sinau, kebayu sinau yang kini kecing bersama lagi ni kami. Ada hikwa yang bandit siapa pun Yesus. Kita banyak dua di pastor, kita banyak dua kita memesan jaga balam. Kalau hai bagi rahmat kuai naga besar jompi, kedua tu syir sesat jompi, pinyo banman shisha, banganun banong lagi naga canbi, kendong babi hendak lay tu, lagi naga por nirwai lam yang naga cirwai baru, buat kita itu jisu jomna, cirwai kebasan sebalai buar, nirwai lam di para bagian kibayen. Bagi yang lang hagani ke canggih baru menyerwai hagani ke cerwai ke basang separai harus marah dan kelai ini yang lang Kaya
para mengsim ki bakodor layo snow ya ke jing ruai ke bakren lagi ya ke wei ke jing shisha hadu mentau trai umshim lakan tat ya pi udang ap ya pi hadu kene gamit bapin pai shu kai Kimen bagi para ki mangpat shimlanget yu jisu ublayu iye yepi ko gikon uye yepi bagat donut jong u kapang barwang kat bangala ngan persyang ngan keren nababang iye palat iye kikai nagabanta jong pi ki para ki hinmen ki jongi Pila tep yu jisu hendai pila jengai no nagasam ga jamutrai. Ukun sarong auria uken mau yu tegi kentien kaba uwang ngan sayam hang ni ngan yeng joy ngan lei pai pat shigasam shayeng jong iba. Kamla dei mo ki para ki jonga ki men nado yapi ki long kapa ki long kami ki samla. Kamla de ya pi ban man pai shi ga yin ga jong trai pi biang mo ba pin ya ban ga ne ga berthai khot ya pi sa shi sien ha ga ne ga miet dang don kalat ya pi kai ki para ba ki hin men baro ki bala ban yos nga ngai bau blei un ker khu ya pi ha ga ne ga miet aba play yos no ya ga tin ga jong blei ka ba khot ya pi Babin ngej baban pediang no yu jisu kemunong pendiang badunang siu spa naga benta jong piru ki balan ngej ki badon hangi haga lempung ki para batin men ke jonga nalai lat ya piru nabar habangi yalap ya barong ni don kam ya ke jingkela ke jong iru pilai ti la ke jong ke jing yam pilara ele ke jong ikti im kum ta ken yat kum ta ken Kum kibriu ki batamai aga jingyam ka baman aga sgi shua ya ka bangin sayo ban panwai no ya ka ni ka jingya sai yin wai biang ya ka to ka khon ka balai ban ka basal chorus din ka ta ngin saya panwai ya ka ni ka jingya sai ka jingya ngam dan hok putrai ban ka wai tanpa biasya ngam dan hok putrai ban